Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lakasmi. Kumba kitip ba nakaliang joga dobes nong gejongi nila yang scam halor kanong rim bagati ka kremo jumboin ka diget tourist bat ka po jong ka jipet jong ka jing sumar jong ka dobes nong mausna bat ngimsha yano banwan penlong ya kita ki program le niam le rukam hakati ke caka ribaro khoi ki tourist kila banwan nakalek so dong ka perthai ke caka ni dah welcome te ha bakhadu kata ka jingyang gejongi hakata ka nongrim ka bas scam Menta nakaliang jong itu ki persang banwan jubor sa ketika kremo jubon kila ai ke jing tip sepok ke kur ba kila call off ia kan di ke program ke jongki kadi tangkata ngadi kari nganget ba kadi ka result ka babaha bat bau bleiru las ngap persa skor ya ke jing duai jongi kum ki trai song mosram bar ke jing duai jong ki pai ba jong ka bri nyau trap ba ka wei na ki jaka kanum lek sawai pan rekan ne kan sa kum kanong gedi ka jongi ka bangi layo nadu kulong kuma nagi maintenance department ke jongi ngin beteng banang pen scam ya kan kum ka snong nang ni sakamat ngin nang kampan bahasu hakabe dei be ke program bat kani ka di ka message ka ba komentam ya kum kari ba ka jai pede ka ba phai ya kani ka result mata ka si ke jongi nengi sultanan bagi tehi ki bamut man pelong ya kum kiti ki program kila pentip se ka kod menta ka singi ba kila call off Ngam ko aban kan sibon sapi mentah ya mentah ndrei ngadi kadit betang kajing jok kublai sibon nam ta jok biru ki bejupan priang iki kubon na kalian jungi kublai sibon ba ti withdraw no ya kan ngimtep yatra pakai kes nanti ngimtep ke kajing ya site kajing kalong betang kita kinong re mengila kren sapi tang mengila kren sapi ndrei ya bakhadu na kalian jungi kinsuki iso ba gila kalau Mukhtar ba mata kasi nakaleng kinikiyak track na suko ban bentau hangni bang asung sarang bang deu loyo jong ka snong mausenram te nga don bentaru bat ka hima mausenram te kani ka jing yang tiang jong ka snong mausenram banum ai ya kata ka NOC kata ka permission ban yatra nang ni sa mausenram bat ban le nyam ang te ko krem kalau long ka jingjob nomor sisen hi ba yang triang belum ai ka permission kalau long ke ka pasaiso mandak ski nomor kala penpoi sa ka uput ba dihaban call off ya kani ka yatra di katahi kani ka jingjob yangi ba yo pai ba hi ba kasyan kani ka jing le jo ka basnong te ya ka jing pen baha ya ka te ka krem pen baha susu ya ka krem an pej ba kanum lon kata ka jing le dusmon jongno re jongno ni nila decide bakan don ka committee ka yang bisa pelai hat kata bakan don ka committee ban nang ni sakmat hi sa le ki babaha namanta ban kiu te kasnong masnam ya kan ni ka kram mau jumbuin du ngin tan baha susu but nang ni sakmat ngin nahap banda fikir baha ya no ban ai permission ni no ban mai andre kum ka tourist spot kumula hu astan nang basnong te kam don jing khang yano ru banwan sa ko kasnong masnam ban pay ate ka krem majumboin bad kum ki tourist andai kum ka jaka ban le nyam kulai sibot isang gunawan na sa kinaki yukit pan ben permission yunum kan ka laway ngi tip yak ba manta kasni bad yak ba la kabala deb ru kisna bala deb nginum kamau shu ni kamau yak manta hi kapor this very moment is very important we talk about today not tomorrow what will happen we don't know